Ban penklan ya keseng Kongres hakani ke jela Meghalaya uwe ni kinong yalam jong ni keseng na Delhi ubedik miru ya ke jela Meghalaya ulasong jingelang ba kinong yalam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee da ka ba pendankam da ki kor ki bor internet ni ka video conferencing. Hagani ke jingelang ka blalong hakashpo tarik menta unailar arzar arpo u General Secretary jong All India Congress Committee ule Zenho Falero lengba ka video conference. Ulasong jingelang bat kinong elam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC. Haka balai tai sani bah halor kumno banwara ka jinges tu jingmot hapok keseng bat ban penklanru ik jing terikam jong ni keseng hagani ke jela. Hagani ke jingelang nalor kinong elam jong ka MPCC laidon rangru ki MLA jong ni keseng ke belai jingmot halor kimat beper. Kawai ni kijing ekran kalongru ban penkreat lupano ya ke election kawan salong hakasnam arhajar arpulai. Habai ekran beginong patai kubor ke jelah dan kejingelang UMP ke Lok Sabha na ke Shillong Parliamentary Seat uba Vincent H. Pala. Ula keren ru kendiat alo kejingdon ke bakento yu Presiden jong ke MPCC u Dr. Celestine Lingdo. Ba jukren AA halor kini kimat ki bakta akipat ba. Haga ba ula pensyai badai bi ikimie jong u Dr. Celestine Lingdo ba don hakamet ke baklan. Namar uhab ban pej wat sumhari i. Syushu agani kesengi keseng Kongres kala jingmut ru ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bagadai ru ban pelit jingmut ak bathaulat ban ai kam ya ki samla namar kumba kalong mentah de sepangut ki samla ke betresh ki pat ki jela ki lahab ban wan paino shala ka jong ka jela te na liang jong ke MLA ki ong ba ka parti ka de ban klain ha jo ka poro ki don ki ba ong ba u president jongi da kren president jongi da pau ki pres te u de ban kam pau kam kren kana ba ka parti jongi kan don ka voice ke ba me yi kran jongi menne kalong ba ni de ban pengklain ke parti nado PCC level hado grassroots level kemun nado PCC hado district hado block but hado ki unit ki beper ngala propose menne ba ngi de bandon ke website ngi de ban create ke apps haka juk ke bamenta kanang kino ki briu ki bakwa ban page ki kam ka parti ka le leni kino ki member jong ka parti jongi leni ki elected members dari ki MP ni MLA ni MDC ki kwa ban yo information ke parti ka le ni di bandon ka website na kermen ba ngin sedang nak ban create ek website jong ka parti ha ka rekom ka ba kam ibiang ki obon ki MLA ki la kren kam tan liang jong kari boy ba amiral ila stress pa na liang jong ki youth ni de ban page ba ki youth menta ki bon ki ba lali keleng dari India ki wan sini kim yo kam yo jam ki students kim da yo suban attend class ni de ban fokus kam tami ki youth na liang jong kam perin i ong ba habengile ke ngim de ban pe ya kat kum ka constitution jong ka parti jongi ni liang ba sang liang stress ba de ban don ka coordination hapdeng ka CLP bat ka MPCC mud hapdeng ka parti bat ki elected members dadon ke ngi de bandon ke jingi keren jingi long meeting barbor man kesen o mukul sangmaru ong ba kanu ke ba ngi keren apa parti ngi de bandon ke jing ya sotho jumut kenang ba in the eye of public kam ngi keren jing syaban pengklaim parti ndai ki biru bat kilap ban interpret ba kadon ka division apa parti ndai ngim don ka division apa parti kumba kalong menni barok ka voice ki keren ba ngi trelang na do na po grassroots level numut na do block level district level hado ka state level bat kam tam upileru un ai kane ke chingsno jongi sha Delhi gidon huru bakran ba ngi di pen pengkre no election arpolai na do menta na marba hakikat to kat ne ki konsensi example na ka live hundru ki tuli ki konsensi ngi don tang chikongut ki MLA de hagaro hilso la ka arposau tuli ki konsensi ngi don tang khat khandai ngut ki MLA tengi de ban stress ha ki tu ki area ki ba ngimdon MLA ha ki area ki badon MLA ki la take care ki la organize ndre ha ki area ki bamdon MLA pat lene bamdon MDC pat ngi hab reorganize parti namar ke babon ni ki party leaders jongi ki la fet ndre menta pat ngi su appoint tangki ad hoc president ha block lene ha district but hik unit per ndrengi de ban regularize kene ka jingi keren he ke menta ke singi ke tang ban pengklain be ka parti